Nakaliang jong ka HNLC ki leaders jong ka HNLC ki ba ong ba ngi withdraw namar baga government ka state government ba ka central government kim long sincere lani kim long kuit men sim ha kan ki jinge kren ngakwa ban pensyai segi paj ba jong ka jela jong i kham tam ka jat ben riu jong i ba kin sno thu kam dei kum ta ki pha shangi ki kia kren ha ka tok ka benung kong ka pelade ka official tok ka wei ki bu balakum no badai ban pentik na ya ka safe passage la dawan ki leaders ka baar ho ki bu ba live no ya ka ban kum ka seng le no kadang ban suk ka ji kren bat ka balai ka ba ki ong kolong ba withdraw ru ya ki case baro ki badon ha ki kod ki ba per yakini ki lai tali ki issue ka safe passage ko mo pingi la kular bat ni la le ru ki la sa ru bun ta yeu shani ni ai ka safe passage number 1 number 2 ki take care ru ya ki hinandong syadong kam don kanu ban ong bangilong arsap lai sap ngaglang sorkan kabaar ka baki request ban bade ban weng ban live no iko to kaban ya katuru ngingi ong ngi dang ya kren mata dang de kas karaum ka benengkong ai ba ka jing kren ka diai but andal ayat sansin nen riu sin ki issue iwe hadin iwe hadin iwe ngin saya resolve ya kata ngin saya kren man poi segi jing stu jing de ki bu ya kata ka daw ki ong ban na daw baka sarkar India kam lift ya kani na daw ngi kwa ban discontinue la ne ban stop no e gajin kren ha ka ba ngahi la de ngi na ka state government na kren na basai ni long sincere hadu menta na mut ban ong bangi danggar pat yakin nong elam ke generasi one secretable jo gajin kren tong ini kren but ka ba khadu ka bagi ong ba de ban withdraw shwai ka case jong ki kadas kitu ki balasya register ki badon ha ka case ya katar ngi ong ai kalis begini keren ai shwai kalis barokoi kanu phungut kita ki balasya chat sheet lani kanu phungut kita ki balasya buk ai shangi kalis kanang bah ka next talk ke jing keren kan nginang yo susu ban play balik se kita uta hakata kakut pi kita ki isu ki ba ngingi keren kata tinga ngas ngau lengo sibun ba haka bakadu how new December ka segi ka bakadu atan jus na mo balale ki withdraw man ya kena kecing keren tinga kwa ban pensyai kedar ban nakaliang jong ka state government but ka central government ru hak jing sya hadu menta ngi dalong very sincere but ni dang kwa ai ba kan ke jing kren kan betek ka pistok banyai bakan ya chaman te abaki ai kin ki daw ko mo pi ki kno pen ban ya ka government ba ka government kam sim kia le ne kam le kum ne kum tai nga thrai kata ka babakla tinga kwa robat persyai hakmat ki pa ba jok jela ka jungi na kaliang jok government hi hadu mentaru ni dang kwa ban khot ya kin noyalam joka channel si one shigijing kren kajing khang kadang play wat lada pla ayang i kajing thok da ngi na kalian ka sarkar still ngi dang kerpat ngau ba perkhat 6000 sen wat perkhat lengkot jumut perkhat 6000 sen but wat syukunno ka sarkar but pinam yo kum ka dengan kabuk sia na kalian ka sarkar jungi ka bangile na ka MDA wan ngatrai ka sen ka benengkong pio ni opportunity ba ngin la ban poi hadu ka ni stage rei penban hakapor ka bingla poi hakan ka senjam ka benengkong kesan pi withdraw no na kani ka jingkren de na kata daw ngakwa ban persyai hakan ka por bat ru lengba jong ka kor kubor baro akwa ru ban ong ban khot biang yakin nong yalam jong ka chinasi ba lakum dukum nuru perkhat thamai perkhat biang wan syakami jong ka jingkren naman ngila dep kren ru da ka basai lada pis ngau ba phim long sip phim sau long sngan
wat banyak keren hang ne hasilong hapo mekla ngilong ready banyak keren hakanu nu jaka kataru nakaliang joka sorkar kami bat nakaliang joka state government ngila keren na kabasya lada peace ngau kum ki top leaders bapit ngau singan toong mapi hakanu jaka nginwan banyak keren kenang ba ngida ang nut bangiti kwa chicha ba ngin poi no shoke jinga suk bat ba ngin ya sok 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 sain nang ne sekmat ban pentulun ya kal roi kapar jong ke jela me kalaya bat kumju jong ka jaj benriu bat kari ke jongi barok we te kata ka bang kwa ban pensai akmat jong pi bat ngakermen scam pro ba kin nong yalam barang ba du jong ka channel si kin ngau bahaban berkat biang laisin sausin kenang ba kum mong pi kan ne ka peace talk kan yai ya kaban poiru syaka bakut bangin yo ban ke yu so batian su om pai pi dehang ta ban ne rong lat bom bakine ki bapli ki ba trais ki mla de bana sim karai te hapan le chati nang the hawan sene te ngi nak kata kadau ka government of India ru nangi ke state government ngi sno dei ba habangi ong ye kren la poi kan ni ka top stage haka level kapal along hang ni dei bet ban ye kren ki bala ban ong yes or no kabala ban sim ye karai Handai lebih siu ong isu apa unta te mangiru la sya shubu isu apa be ta gaji keren kapta ke kampui ke chino chino de namar bangi kwa bahkan don ke conclusion bangi kwa ban poi sekajing sya usok bat yang bon ong ba yes kani ka bangi agree de nga ong ye pi ngi kwa ba ki top leaders ki dei ban wan ban ye keren kum bangi la ready nak liang government bro nak central bag state government nak kerpat ba nak kiru sngau ba la de pitin pisngau bag sarkar kala ban kem kala ban kumne kumtai nga ong pc sen pat bu o jakarta hang do hang nur ngilong ready ban le la de pi ong arsin na lai sin sau sin ngin wan ngin ye kren kadang ba bale yu naman ngikwa chicha ya ka ban poi saka jing suk jing sai ban ba ka peace talk ke jongi kan long ka bayai bay renti bat kan poiru syaka positive conclusion